The all-new Banalari Nexa showroom is now open at Mawïongrim near ISBT. Explore premium Nexa cars, book your favorite, and take a test drive. Nexa, create, inspire. Together we achieve, together we can fly. Reaching for the sky. ICFAI University, Meghalaya. The next gen Tata Tiago. Dual tone interior, dual smartphone deck bad wireless charger, blind view monitor bad kiwei kiwei. Thik kum ki kali rem ha ka dor kaba jem, tang 4.6 lak. Just wow. Ha ka dor 50 tyngka kum ka bike application fee, katba kum ka Meghalaya Identification Registration, Safety and Security, Migrant Workers Act 2020, ki mynder ki ïoh rung ban trei bylla ha kylleng ki jaka ka South West Khasi Hills District, la kynnoh ka Khasi Students Union South West Khasi Hills District. Ki dkhot ka seng ki la ïoh bat ïa ki nongbylla bar jylla ha Ranikor ha ka 11 tarik u Nailar 2026. Ki la dawa ïa ka sorkar jylla ba ka la dei ban pynbeit thymmai ïa kane ka aiñ. Hynrei lym kumta ka long ka kabu ban pynrung suk ïa ki mynder sha ka district bad ka jylla hi baroh kawei. Ha u kyrwoh ba la phah sha ki lad pathai khubor, ka KSU ka la ong ba ka jingtlot jong ka aiñ kam banse ban khynra bad kyndang naphang ïa ki briew kiba nabar kiba rung shapoh ka district. I pyrtuit ïong nga, to ki Ivan. Em kawi ka parom kwah u khana ïa phi. Ivan! Ivan! Peit khon ba em kwah lai skul ma khon. To em chan ne ba dang ni. Ham pynbud ïa ïong ki lok pha. Bun sien ki bru ju kylli bha ki ïa nga. Tang ki khmat phom chna. Ïa ïoh pha ïoh dai. Oh, kong Ivan ong noh ïa ka bei phi su ïa ka ram mo, to da bun ka ram tem e tiar de phi. Oh, to kong bana. Oh, ïa ki bi nga ni ma. Mem ki bi ma wa di. Teman em ja han. Mem stel ngam sang kiau kiau kau kau. Mem ini pyrdi ïong phi ki kwah u lai ni training ko le bnai ne mata wa chna wa thaiñ suru. Nga kwah hi ama lai. Tang hikai ni suru ïa kini ki paralok. Dei wow hikai ko nyngkong da ka simple design ko ar. Daw hikai ka design man da ïa kani ka simple design. Kani ka check tu e ram sorkar ma. Kam pynda thrang nga la duh mynsiem, da ïoh skhet o kam nga kwah.